Henen gasngi u General Secretary jong ka sengkur Kharsentiu Central Body bat ki bahing hasam kila yo banlet ya kendo banlet jingo ya I Council Daris Kharsentiu ilong kemi ibala syapom daga White House runar u balawan ban thombor hakayeng sa jong I hamauro Porsosat West Khasi Hills District kaseng kalapan pau ya kajing sngokia bat jing sngosi ka bakrau bakum kini ki jingjia ki wan banja hayeng hasam kakur Kharsentiu kapan paru ya kajing sngosi ka bakrau hakaba ukpa jong kani kayeng upadeng late Elbin Karbani u balasha penyap hakate ka jingja kakur ka pha ka jing sngolam sheki mekha na kakur Karbani bat kadi ka jingja ka ba kim sngola ban pediang daleleru kumta ka sengkur lengba u ba Alphon Bird Kharsentiu kala penram yakate ka jingja bat ongru ba kate ka jingle riu cloud jung ute u riu baman u bam don shu e ka man sim ya teplam kumta kakur ka kentui ki bor jong ka an bade ban set patok ya ute runar shijing em bat de ban ai jamin daleleru tada ki bor jong ka an ki la bane kumta kani kan wan ra jing shngan ya ke imlang salang pat kham tam ye ki riu pat ba ka dong ka than jongi na kalyang ka kur kidan ka jing shania ka bas kem haki pulit bat ki bor jong ka an ba ka de ban le la ka jong ka kamram pat ka de ban pinshitom da ka bating e ya utei urunar Nakaliang jong ka sengkur Kharsentiu Central Body menta hakani ka janmit sni ublay ni lawan hang ne hapo ni grims ya kaban wan ya kendu kerpang bad wan jengo ya I meideng seldaris Kharsentiu ibana ka ti ka snong persosat ni penpau ya ka jing sngolem na ka benta ka yeng ka jong ima Elbin Karbani bad kumju iki bayeng basam na ka kur Karbani ro ya kani ka jingja kaba par yang kriat adu kata-kata bat kaba sngow sajmet ban yo sngow bat ban perkhadru nakaliang jong ka kur Kharsentiu ni penram jur ya kani ka jingja hakaba uni u Golding Star thongni arpo arsnem u balawan ban thombor yakini ki arngut ki sikurim haka yengsa jongki hangthe hapo persosat bat ban shimru ya ka jingim ka jong u kpa jong kani ka yeng da kaba la katkum ka jingi thu khana la ong ba upam da ka wait na ka khli jong u bat uni ukpa namar ka jing place nam palat ula khlat no nakaliang jong ka kur Kharsentiu ni penram jur ya kani ka jingle riu khlau ban ni penram jur ya kani ka minsim ksuit ka bala rung ha uni Golding Star ubla shim ya ka jing im ka jong ukpa jing yo jongi ban ya kran bat imeideng menta ka sngi hangne po Nigrim Hospital ipen pau ba lada pelaj ya uni u Golding Star ka jing im jong I kamlong ka basngan iong ba tang shumit kan sadan ka jing sngows ear ka jing sngow shapting wat ban yat ban yeng namar ka ni ka jingja te kumta nakaliang jong ka sengkur Kharsentiu ni pha ya ka ni ka khubor shaki bor jong ka an wat la ni sngow thu pa nakaliang ka police department SP jong ka West Khasi Hills District kila kem ya uni ubriu hapo arsau kenta bat menta udan hapo jail te henrei nakaliang jongi jong ka kur ni pha ikani ka strong message ba kumye kini ka jaj briu kibam danchu kamen sim wat ban pendu ya kamen sim jong ki wei ngasngo ban ong ba idei udei hok ban shong hajil shijunam lani ka an kamdei ban ai jamin ya kum uni ubriu kani kadai kamen sim riu klau bat kadi ka mensim ka balik sing ila ban ong larung uksoi teli hakum uni ubriu ubam dan shu ya ka perkhat perdan ya ka mensim jo ka jing ya teplam ka khubor ka ba ni kwa ya ka ban pentip syabaro ba imedeng menta idon hapdeng ka met ka ba ila kham yo bor meneh ka por bangi wanru ilala ban keren malu mala te henreng i kermen ba inang yo i ka met ka boket ka baket kumta nakaliang ka jongi ni pha i ka ni ka khubor bat ni penram ya ka ni ka jingja bat da ka jingya teli ngasngo ban ye wer ba ngidei ban rat ingkhong yakum kini ki jingle riu khlau ki bawan jia hakari ka jongi